ha kapor bo Lionel Messi udang pen i ka jing lekai ka bapla ha ka FIFA World Cup mentau snam arajar punriu u paralok pacan tam jung u bat ultimate hantar Miami u Luis Suarez ulami syakmat ban ai ka jing ro ka bakrau bha yo klur ka Argentina u Suarez uloong bagi kenten hikim la ban batai setia ya ka jing long bat ka jing krau jong Messi uloong bakum u perlok u bati bhai Messi kajing kemen ke bakrau tam yu kalong ban yu i bau Messi udang kemen udang so tenat bat udang pen i kasap jung u ha ka welcome ha kan ka welcome u Messi ulas tang da ka bai tenat bha ulat thep Patrick Persha i ka Algeria bat hadin kata ulat thep Saargol Persha i ka Austria da kitei ki kul ulak lalong unong thep kol bopon tam ha ke story jong ka welcome da khat phra teliki kol kan ka record klub penlong iki pai pa football ha keleng ka perthei bakin ai ka chia ro yu u Suarez ulo ongru paman kapor po pe yu Messi hamadan kalong kuma pe ya ka ching lekai chunong lekai u bakar pang tam ha ki story ula batai bakalong ka ching sop ha ka bakrau banyu iu Messi bau dang lekmen pat ka ching lekai ringkan pat ka ri jong u ka ching ade pedeng u Messi pat u Suarez kadai kawai ni ki bapau nam tam ha ka perthei football nadu kapor baki tangi lekai lang ha ka Barcelona kila job pun ba ki trofi bat kila thau ka chian ka paskam bha adu mentaru ki dang lekai lang hantar Miami bat u Suarez udang long uwei ni kinong Christian bakrau tam jong Messi ka jingya linti jong Messi kam syam lalong ka basuk haki snam ba menshua bun kinong kan tho kila kenno yu ba umla ban job trofi pat ka Argentina ulamat ye kicing susi hadin bo rem habon teliki final bat wat hadu ba lapan mana sisen ba sa chong thait no nakari chung u nrei hadin kata lawan phai biang bat yalam ye Argentina syakanam ladu hakopa Amerika chusnam arajar phuai bat ka World Cup chusnam arajar puar bat ha ka Copa Amerika chusnam arajar psau mentapat ha ka World Cup chusnam arajar punriu Messi udang peteng ban pen i bak arta kamla setia ban pendo ya kasap jung u wat habau ladap lai pukandai snam karta udang long udang tap kol bat thau bon kilat klinti banyalam me Argentina sya ka jengjom bon ki coach bat ki player kilaong bau Messi udai unong lekai ubakrau tam ha ka perthei ka khubor ka bakong santam kalong bau Luis Suarez ungej ba ka jing krau jung Lionel Messi kapalat ye ki kenten kat kum ka jing ong jung omdon ka kenten ka bapiang ban batai ya ka e ka ba Messi ulale ha ka football jong ka perthei ha ba pe ya ka komi lekai jung u ha ka ne ka World Cup bon ki pai baru ki se kum ju ba ki dang sakhi ya ka history barang thot mai ha khmar jong ki